Khubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Karibhoy District kala kenja jar mentakasngi ke Shitrik ujembang arajar arpuway. Hadin baki Borsen Shah District kala penjari ya ke Jingkang Dam. Habaro kawai ke District. Kenang bante lakam ya ke Jing Sapriang State jong uknyang jingpang COVID khat kendai. Kani ke Jingkang Dam kan ne hadu ke Shipotrik ujembang arajar arpuway. Lasaki baki pat baru kila ay ke Jing Itre lang hagani ke Jingkang Dam da kabaya Shongkop hapok yengki sem jongki. Ha kabaki surok ba National Highway kila kenja bad baro kidukan pat ba kila khang ki kali pat ba kila sange banjai bad lain no tang kito ki bala ai bor ke sorkar. Ke Deputy Commissioner jong Karibhoy District ko kong RM Kurba habakren kila pathai khubor mentakas ngi ke Shitrik ubna jembang arajar arpuway kala penpau ye ke Jingkemen ha kabay day bat ke Jing Itre lang jong ki pat ba hagani ka pakhang snong bat ka Kermen scam ba ka Bor District kan la bante lakam yagani ka Jingkiu State jong kani ka Klam Jingpang kali atho shu bahado mentakas ngi ki basakta ha COVID khat khandai kila keu shaka sispa aprapu reungut Karibhoy District baraga jogo por kala kerpat ru ki pat ba bakindang ya ifteng ban ay ke Jing Itre lang hagis ngi ke banwan ai kuble ya baro ke nong snong jong ka Karibhoy District hakane kesngi abang ilas dang ya kene ka lockdown jungi ni layat shirum sheneng ban ni layopet ba kengi ai kuble ru ya baro ki nong snong jong ka district ka ba kilaya ai ktik man ka diang ka ba kilaya bot ya kata ka Jing batha na kaliang district administration ai kuble pi baro ngidan kam shisha ya kene Jing Trelang kam tam hakane ka por kumba pi atip hi ki case jongi Karibhoy kila nang kiu pembalong mentakas ngi kidan sispa prapun riu teli but kidan ki case banga dang shio information mentan kilang serious bah te ya kene hi ladang ila ban te lakam ya kene ka Klam bakan por kene district jongi ngila ban pendunai kita ki case na kata ka sispa prapun riu teli ngila ban ang Herman na kasngi ndai ladangi mla pade te ngila ban poi sha ka Jing songsi mo te katai ketika Jing kerpat ka jongi na kaling district administration sngo bhaban ya corporate hakini kisngi banwan kamtam na do sngi kong sngi balang bat sngi palle sngi thoding ka bangila bo bakin play ka tok ane ki mar bam ki mardi ki mar rep mo bat kumjo ru ki Jing bam jong ki jong ki masih jong sniang kitu kidukan ken play tinggi kermen ba kendon kata ka social distancing semua bahaban ya deng ne ka mas kumbang ye tipi namar ba kene ka virus menta ka dei airborne kumbalo ong ki doktor te airborne temat ka Jing postat ka long that's why ngi se yo kat ning number de ka dei na ka kada te kalong ka Jing ada jongi hi ka long be kene ka mas right now but yakitu ki baladan ka tugarata sofasan sheneng kin semua bahaban let shaki PHC CHC sub center ki balad identify ki ba piatip la permanan lemba kasno ban le ay injection kanang ba pet kan kalong ka Jing ada ya pi bai mo te ngikar menru ba shen indala biang ya ka vaccine la ban ay ru ki ba khat prasheneng kat ban mentahi dang pen suspend jay kata in but you enough vaccine te kitu ki bla don ka baha sngo baha ban shim ya kane ka kabu ban le ai ka vaccine mo tangkata ai kuble pi baro kuble shi